tu yang wasum pizza. Kaliang kajong ni kumki nong shong snong jong kawa kaji. Deh nak kaliang jong ni kumki long kumi bat barok kat cinong jong snong. Ngangej ba barok ki I bat kila saki dalam ki joki kemat hagani ke step ka mentah. Kajungan jong ipa im jong I hagani ka por ngitap lagi jong sokemen. Pat ni nguru artat ya ka bangim pat biyo meno ya ka bakum kan ke jing ya kendulang. Ha ka bakum ipa im I jong I wan jong daladi pen sitom penlut ya. Sekretris nang jongka nang kaji yang apan pau kajing kublai ya office jong iem jong malang rin hakaba nakaliang jongki kila ai songpa syangi kinong song snong kum khat wei lak tingka pargani ka pisa ka bagila mang na kinong song snong sipaulak ar hajar tingka kadai ka basam seki jingkri longjing long sem jongi